Kajinglap kahinyo trap integrated territorial organization hito nong thamai circle ya kajingyo no objection certificate hi nong khayi barjala ha relief and rehabilitation colony da kajingman jor kawai ka welfare society ha kate ka jaka mena ka met jong ka ar khandai terek unai lar arja arpulai kala pen long yo paj ba babon balang bandang beteng bo jingkali kumno ki bor penyai kate ka society kila apan INOC lara kamdei ka bor jong ka dorbas nong lingba urang ba snong kahito nong thamai circle hadin ka jingwan ya kran bat ki noi lam katei ka society kala pentep bakane ka society ka pen scam ya la de bakla yo e katei ka bor na ka resolution ka balay soy ha ka khatn riu tarik unai lar arjan nyo balay soy daw ba AL hack u MLA ka pen thorum khra u ba san bor sulai u executive member bari pej ka tanat trade ka KHADC bat u Ushanta Kumar Das kumu headman la niu rangba snong katei ka colony hadin ka jia lang bat ki nong khayi bar jalla ha katei ka sngi bala mohoru ya katei ka resolution da ka seal jong katei ka society Mariami katei ka khubor lingba Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ha ka janmiet jong ka laipo tarik unai lar arja arpulai ka KHADC lingba uba penyat sings im chief executive member kala khot shaka miet yakran ya ka dorbas nong renja namar kat kum ka rai house nam arajar khat khandai lapen scam ba katei ka colony lane ka tham renja kadei ka dong bat ka hap ha katei ka dorbas nong ka ba hap ru ha ka jingkhmi ka hima maliam kata ha ka kharnit bahinriu ni 6 schedule jong ka renti senshar ni Constitution kari India. Hakasngi ka babot pat kata ha kasitarik unai lur arja arpulai haswa ka jingwan pan jing pensyai ka hito halor katei ka phang upa penyat sings e mul ong sekilat pathai kubor baka council kan le da ka bating e ya ki badon kti banya soy ya ka resolution namar kapoi penban saka kam ban thaus nang padha ka jing shisha de banyat kat kum ki kendon ka United Khasi Giant Hills Autonomous District Appointment and Succession of Chiefs and Headmen Act khat khandai spa san khandai Uput sensyal jom ke KGC ni sensyal kot ka bor ka bala penkop hangi lingba ka 6 schedule. Te la ai boringi ki MDC bangin thawan. Te kumang la ong ni la don ye kani ki United Khasi Giant Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act. Kani ka batai ba ukhasi ujongi la ai bor la pen scam ye ka jing trekam ye ki practices ki jong ki khasi ki jumi kino ki baya palat nakani ka bangi la dap kedo mangi ngin la banshim ting e kat kumki kendon jong ka ki ba pen khen ya kani ko order kahito hadin ga jingwan pan jingshai na ka KHADC halor kani ka kam uba don bok khar u president ulei thu baki don ki dong trei jong ka council ki bala phone ki dikhot jong ka seng na nong thmai circle banya kran bat uba don bok ulaong balada ki thumo ban pan bam pisa ya ki dikhot kin sapen thingyan kala da ka tingka Hakapor badang alik kendra kini ki para ki jongi tak don wei ubakam bo inspektor nakpo ka KHADC ula do phone yaki wang ba wan yek personal te nyakwa ban pha ka Kyrwoh jongi ba kumi kita ki do lap ni ha ka je mri nyong trap ngem pediang da anpat ba bagi bat num pembi ki para ki jongi ta ka pisa ta ka phau ka spat jongi tap na sintor ba na tadong jongi katangi keren ka basha Hakaway pat kalyang uba AL hag UMLA ka penthorum kra bat menteri ha ka sarkar MDA 2 bamenta syam la kran shai ha ka jinga dei jong u bat katei ka resolution bot laong ba katei ka colony ka dei ka bala don lupa ulaong ba mo uhi u de nong song snong katei ka colony bot la shim syrnod nong song snong na katei ka society Alar ni la don lupa sya banisa mangaru ka welfare society la don mensya ga welfare society R&R Colony welfare society ka resolution di bala don lupa existing there. It's not a new R&R Colony Welfare Society. It's not new. Yang ada resident yang tu ke locality, yang khabtip ini ke jing lom jingman yang tu ke R&R Colony locality. Kata ke syok ki ada lagi dalam bapan dan bagai syok bagai disu konsil ke priang dengan priang ke syok apa. Kata ke sarkar ke priang dengan priang ke syok apa. Abangan kan orang ke residential certificate dengan isim R&R Colony Welfare Society. Tika syok pada haki bor ki bahalor bagi priang yang kita residential certificate. Kalau mentahi gidon laga jong hi ke R&R Colony Welfare Society, benda gabai umru ke isim Welfare Society, gabai light ru ke isim Welfare Society, baki nyut ru ke isim Welfare Society, orang ki penyaji ki R&R Colony Welfare Society yang ada way ni gidon syok jong ka R&R Colony Welfare Society. Tinggi gini syok hak tu ka marba ka barkhot ka management di penyaji R&R Colony Welfare Society announcement gile haji maki yang tak ga bill nang ga umru sim maki
nang ta de ya ka bai bu coach nong ro isi mi maki nang ta ka bai lai dong isi be chega RR Welfare Society Halor ke jingmi ki jingkli ba kumno ke tega society kala ban NOC ban apply ni ban pentmai trading license wei na ki dong sat an balarang ba ka jalla bot tip ba halor ka kernit ban riu jongkariti sensyar uba Erwin Kis im sutnga uday uway na kinong song ban mi syakman ban kran ban ong ba katay karukom trekam kaday ka bam la ban priang ulapo jingkali kumno uba AL hack bar uba sanbor sulay kila soy ya ka resolution bat udas uba amtip na uyo ka syrnod headman lanirang ba snong ula kenno bagi tegi arngot kim tip ya ki kendon an la ka long jong ka riti sensyar lani wat ka kernit bahin riu bat ka jingle uba hack bar uba sanbor sulay ka tang ka buit ban ïohnong Saiñ-Hima ka juba bi kalong amar ka regulation by of trading by non tribal say ka kranshai hakane ka section 3A jong regulation conditions for granting or refusing a license kendon ban ai la nebam ai ya kiran itu lada unong apply ngomong tu non tribal dakar udan ka kanong license kanong ko bai pada kai pateng don ne em ne ki tribal ki ba trei ka ni ka kam pem dai tang bai ka trading license dei ban ai kanong ka kam ka bagi tribal ki jongi kim la man lani batrai ka kam lani bodon ka mon ban trei tu ka kam mdai tang ba trei lada ka jing ai ka license mo bali ba ai trading license la can promote the interest of the tribal residents of the district economically or otherwise la ka jing ai ya ka trading license kan yarap na em ne ya ka bahaka biat ka yo ko jong ki tribal ni ki kasi ijan tia ki jong ki garu la untuk apply ya ka tuka license udai permanent resident jong ka district na ni ubasong slam but bodai try snom la manong kata kata hande ka bakong san ne ka lomba haka I whether the application has been recommended by the village headman after being duly approved by the local government to kaji kadi hande kami katai ka society kadi ka register na try po ka Meghalaya Registration of Societies Act 1983 katu kadi ka act jong ka government of Meghalaya kadba haka 6 schedule haka para 3 ka E but F the establishment of village or town committees or councils and their powers kini hapit ka this council kajing tawi kisnong lani ki town committee ki dorbasnong lani ki town committee but ki bor ki kanu ko banta pada any other matter relating to village or town administration including village or town police and public health and sanitation kanu ba dai jepnya kisnong ka but kaji ko on the appointment or succession of chiefs or headmen to kaji kali ka wan ni haka arpunya utrik ume arjar kat kendai uba tingwel dakar da ka balong dorbar bat ka dorbar snong renja don UCM ka himamelim don ki EM lapan banaba ka R&R Colony ka de benta jong ka snong renja kaji kali kami menta namar ngayo ngani city ka bagi dikirang ba ka jongi imat klem so thu ka an klem so thu ka yu su so thu tang ka politics kuno banjop election orang ba sanbor sulai ex-step member in charge straight KHDC Shillong si AL hack MLA 18 pendor umkra assembly constituency Shillong barumi so Sri Usanta Kumar Das headman relief and rehabilitation colony Shillong 6 monobat hung headman yu haga eka provision jong Millennium Act na haga provision jong ka kanu ka an jong ka this council haba kani ka banta jong ka sinong renja kumala pensai ka wala pensai da uba timbal ka arpunyo tri ume arjar ka handai kini arngot kini kirang ba ki jongi kitip na em na ka anda por bagi asanya kani ka kon kitip na em na ba hang ni hajing sisa kila penghen wat dia ka siksa dulu unu orang ba unu ex-step member in charge of trade hang ni ki ong ban yakran ni ka trade poi ban siya ka ban issue yung trading license kini kita gi ayu ki jongki hakano kono rim haba kani ka 3A
Kakandon juga regulation ko whether the application has been recommended by the village headman after being duly approved by the local darbar. Local darbar kamut ka darbar khasila. Kumakalo manta uni udang detong malor. Ni dona mi ki garu ki yu ki snong ki babon ki garu ni ong ba ki de ki malor mde ki rang ba snong. Ki tre habo urang ba snong. Naei wi obor ni ubrio da ban Saiñ-Hima to kumu urang ba snong. Hakmat kini ka almot te. Kinong tawan ki padan buram kini. Tentip ka anya yu baki thaw ne namar balai hang ne gi labba. Mdan ai mdan ti mdan dustur mdan seksedol la shujan ba. Kani kani jingkali hap kali kini argut kirang ba. Rangba AL hack but rangba sanbor sulai. Hang no bam kamtam I am in charge of trade. Hang to kopor utip na am nai kani kendor. Kamut keren kat balap pasam ha le jang to bentang penhuni kita kharlap yang nang takile mon ni mata. All trading licenses which have been issued on the basis of NOC issued by the so-called headman and the registered society, they have to be cut. Any illegality which grave and gross illegality which has been committed. They are to obtain their NOC from the headman of Ranja Darbar. No two questions about it. The namar kata kadao kini kadai habang ia ai ban sansyar ki beri ki bom tip ki job election namar balai ki long popular by people's votes, but no knowledge of the law of the constitution of the sixth schedule. These type of dangerous situations arise. Non-tribal people, they are free to get there. They should get their trading license, but it should be done in a proper way. It should not be allowed that the written law which has been passed by the council in session, which has been in operation for so many years, it should not be allowed to be usurped by a violation of the law of the sixth schedule and the Constitution of India itself. Clear violation of the Administration of Ilaka Act 1991. Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Act 1991 ka ongba ka bor ka ban ito ikasnong tamay ka siyong hausim. Usim na depray ka tu unpas ka this council, the executive committee then will approve the new village and the boundaries of the new village will be recognized. If they are unhappy with that, then they will write to executive committee, they will appeal to executive committee, executive committee will send the matter to the tribunal. AL Hex word about local governance and this that has no meaning. It is only politics. Politics which has spoiled this state of ours. Without understanding the laws, without understanding the procedure, just to make those people happy, he has put them into a very bad situation. It is on the basis of his word, local self-governance, without any basis in law, that he has put these people in a dangerous situation. AL Heck is responsible. Shillong Mail ya ladi tu ubiang hi. Namar balai kita kin bot bayu. Dunia job election hi. Tambah ya kum ki voter ki jong tu udah hiban penhun. Tambah penhun dah kepada nanti saya. Penhun dah kai baka jaj bandar banyak saya. Ya kapan pisu job election tak leyu. Leyak kat paman tu. Ha? Batai ya kai yang tu tanggon perbiang tang yang kata ka vote bank ke jong pi. Nada entah thiet ka vote tu lei job ka thiet vote. Lei mar mereka ni kala pau syai ke darba ka rukom terekam ke jongki ka dei ka hang ni ha ka ni ke city ka ni ka bakia soi lam tu u ye menteri utip udai bantip umdai headman kumno u ya sain lam kum headman u emily boleh bantip ka an utip umdai headman kumno ai lan ya ka tu ka yu banja kum te kata ka jikali upai ba u hapan kali ya kini armut mata ha kano kanong remba pi le jubor ka an pi penongkam bakla ya suki ka pi song ka bala jip pai ba pi tang bon penhuni gitu tang si ndai tang kata pada ka maso sedai pada ka lomba kitur kla pai ba na kini kijing le kini these two
persons are responsible for the dangerous situation of the non-tribal who are living there. They are responsible for this. Pi, kata bakadai ka benta jong darbar senong dan jarum tibi. Ha? Kata ka an ka ba daya ka training license rum tibi. Ka an man thong yo rama senong rum tibi. Ta syue tarer kulmar tu tambah penuhi kita kena bangan job election biar. Buat sembor pada tu sia bot lang tu pot dan i imat te sia bot lang bayang tu. Tu buat sembor langap lang tu. Tegane ka de kecil ya. Lebah kiramba ki jong hi khamdam ki basong hasugi. Kiapan perkat bah. Kumbangan syukran si bentah. Kum chairman juga Joint Action Committee on Border. Meghalaya ka kes ka jong ikla pos pun ko. Ban ngira prepare ka kes ka klaim bah. Hang ne ka pau sai kedar ba kiramba kini ki ba iu mentah. Kim tip AA ke stri kim tip AA ki kot islah. Kim tip AA ba ka ketika mon jong sarkar kala iu ba ketika diang kala iu. Teka poi hape bah mentah. Te nomor kata kadau kat sabu pi paru pi pet kadon kecilnya sarkai bahai ka cai beriu. Kam ta bagi tinggi por ki bai. Pi ka nongrim ka ai ka bagi poi si India. Mendang siapa sonto. Sultanat baka Supreme Court kala kali. Kat no teliki state ki bakram sain ni instrument on baca. Kata kali ko sultanat na. Tetip lada ya kali kini kiramba ki don ka kapasti ka ban kaban yasat kaban ayu kata habaki ki suya tare ba ya habadum ngadon sultanat ban petip pa ba ngadon ka material mataban permi ka kot hador ki jisya ya kai ka pengi syak leben syak ini ka jaka puta ka jang hang nero ini R&R Colony ka jo ki om bakadeka ka jaka belasim ku surga dan mulai kamacim ka sarkar hendak ki an jong ka social ki trekam ki macim kasim ka sarkar kasim ta ka jaka mendai ka sim ki an ki kanun ki tak kadau ni hapan sai ketar hanar ki don ki ruling jong Supreme Court ki bai minta ka sing piwan kerki ngak ka biak ban sai itu ki la sai ka bai ka sing yo ban yasok ni pau kita ki bakum kena ki yodu kena ka polis besar kini ki bentar ki bahak ko pokok diskom so betul kelada bra. Pi kelada bra. Mar belai ko haba ko di ka tribal interest ka de ka bagi hapan protect and maintain.